Namar ka jingnang beteng jong ki bar jela bat ki menderi ban yorong laitlan hapo ke jela Meghalaya yak bala sakhi lengba ki babun kilat pathai kubor hapo ke jela u presiden jong seng HYC na nongpo circle usam lato ni sela ha ka jinglej ai jingi trilang bat ke seng HNYM nongpo circle ha ka jing penlong ya ka jing khanra mender ha samlem riboy district dak ba pensange ya ki kali toris ki bakit ki nonglej jinglej bar jela ki bathumu ban wantri hapo ke jela Meghalaya henry ki bom syam ladon ki kot ki sla ki badon kam Kidikot jong seng HNYM bat kidikot ke HYC na nongpo circle kila pensange yegi kali Torres bat yegi kali ki badon yegi biru ki ba isuba. U presiden ke HYC nongpo circle hadin ngejingle ikendu yau officer in charge ke Umsning police station ulong magini ki biru ki bana bar marsin apply ya ke labor license kila nut no ban wan rung klaim yo ya ke jing pentikna la kata ke bagi apply ke sorkar ke pediang ne kam pediang da ke baula ai nuksa ba long kumbadang shu apply ya ke driving license bat yo shwa tang ya ke learner Henry utau no apply license ulanya asendan dag trok ka bakit igijingkit ki bakya usam la toni sila ula kunturu ya ki bor pulit ban nom ailat ya ki bar jilla ki bakre wanrung ki badon tang ya ke slip ka bakidang shu apply Henry gide ban biang ulpa ya ki kot gisla haswa ban wanrung hapo ka jilla Meghalaya ba kila yo bat itaki barjala ki ba la isuba ki bangi isuba ba ile se kila bandai ruat ki mandiri ki badon jingtmo banlik bantrai sha is jangkia lan sha ki factory cement brand sha keleng ki banta jongki jongka jangkia hills te hadin bangila banya hadin bangila cek ki kot kisla ki jongki ngilap ba kidon ki bana pedeng jongki ki baladon ya kan labor certificate napo ke labor department kat kumki kendon mah te ya kitu ngilap hak bakin lek te andre kidon ro napeng jongki ki ba kimpat yo setia ya kan ke labor certificate ki dang tang ya ka resep mah tang ya ka resep te de hal ade halor ka banta ka pelong ingi ya kini ki prangut ba ngin penpai biang ya ki syaka jela lan syaka jaka ka ba kiwan te hadin ngi layo ban penpai no ya kini ki ba lawan mat ngila IT ru ya kini ki prangut ki ba embiang ki kot kisla syaka umsning police station bada ki pulit hakan ka police station umsning kilale ya badan kam kaba kila cek ya kikot isla buat ngila IT haki kila le ya kaba ya kebadan kam te kajing wan jungi kaba pelongi bangin wan hakan ka tanat apa musing station ru kari sibanta mau kajing khot jong usar kurul Islam bat i sar suciang bari osi jong ka musing banyak diskus hak wede bat kini ki baro kajing ya rung konsep ki beri ki nabar ni so tanat sibon kum ka seng mo wat ki beri jong ka an ki wat berjongkaan ki ayak tiga man tiga yang malah ni pen i yang i ya ki ya ka jing ban yada nam ta kini ki jigong kusap jong kini ki breu ki ba nabar jong ka jela ki ba man lah kasngi hoi ka desha ka ba ki bangila sakhi om tang mangi ki seng balang hande ki we ru seng balang nakapor sakapor ki bat ya kini ki breu ki nabar ngimtep hakano korkom ki bandrong sya kini ki jaka ki jonge bat ngi da kunturu ya ka infiltration checket bahkan da cek bah kamta mikini ki breu ki ba ombyang ki kot islam na ki ba idon jing suba namar ban syupriang tang habaladon ka slip long tik kumba apply license habayo tang ya ka L nya no ka truk te ngim sutnat sibun ya kan namar ba kidang tang ya ka tu ka absolen men slip na itu ka receipt te ngim la ban priang ki kumta kide ban penbiang ikot islamat ki ba wanra ro kide ban sim ya ki kubjo ru kitrai ki ban le ya ka kam dan ki ban le trai likta ha ki jaga ki baki thu ban le ki ru ki dan kam mensim ya ka jika klik ban yang ke sela haswa ban nomor ngi shifting hadu kata nomor kumbalong kari boy district kadai ka kalenti mandrung sya ka jela Meghalaya kumta lada ngi kum ki khun samla jong ka jai benreu lada ngimi syakmat ban yada ya ka snong ka thau ya kari ba jai benreu dei mana ban yada ka kamram kadai ka jonga jongi jong barok lang ban yada lada de nakisnong ka thau lada de ki khun samla ni parok sing balang bat kiwi indon kam ban da namar ngila i ma sisa ngila i serkai sisa ya kan ka jingrong ka jeng bre ko nabar kumta ngi ya kaseng nakali ka chuai si kanom sange om tang han ya pori boy henre hakeleng saudong jong hari kisi jengja man kasngi ni ngi khenrai kini ki mender ki ba idon jing suba ma lan ki ba ki suba leng ba kan ka SLO lan ka sila pelang operation nakali jong ka seng ka HYC em ka jingkhot jongki pulit na po ka police station kadai be nang ta ka tu jingga lik bat mangi ki kot kisla kum tu kadai ka jing tra henry kam don ni henry ka kam ka basnat he ba kandu bat kini ki
ki in charge ki pulit apa kan ya ki ai jengmut yang i kumno bangin le bangin yada na ta ke jurong ketat ne limba kita ki bat islan re kamna dan ka ba bolong sabat mata Pidon kam nong shondur ne nong ringdur hakijing kawai jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi pun shangi ngin pele mangi katkum kajing kwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menmin pranyo lai ariwei sau iwei Rainbow of Sound Music Academy kepada Maubri Ripoy District baju pelong shisi yang cita yau halit Flower Higher Secondary School Maubri akhot kawai sungguh pahaban admission ye pi baru ki kenaret bat ki balarung baru ki bakwa punya ejina jing tep shipang music bat theory bat practical hakani ke music school pin sayo shibor ki jing kai paper kum ka keyboard gitar onyx solfa khasi traditional instruments Indian classical vocal drum bat violin kani ke music school ki pelong ro street performance bat ki music concert amal los nam kum kadak man ailar ki kena ki bapulia kani music school bakini simpan tah kiran san ban peni ki sap ki phong ki bakidan ipadiang sompai pi baro ki bakloi ban pulie agani music school ban tep khambanya sompa ban phone agini number publish bun